Kumbaju long manla usnem ka arteri unai veng kedai kesngi ba kabalang Katolik hasatlak ka perthai kerke ya kesngi kan mau ya kebalaklat no kebangi tip kum ka os de menta usnem ka channel jongi ka leyo ban sakhi ya kane ka jingle niam ha ulom jin tep kabalang Katolik umulong hakum kane kesngi ki record jong kabalang Katolik ki julai banduai ha kilom jin tep jong ki be bathoin ki balaklat no ya ki baladep ban pen khoj bha rengkat ka jing thang ya ki momati bat kumju da ka pen pho pen pheng ya ki mat jing tep da ki sentiu be itanat ka balang Katolik ka ngej ba ki balaklat no ki badon ha ki ding phang khoj kim la shu ban yasai yalade kumta ki badang im ki yasai na ka banta jong ki knang ba ublai un map no ya ki pop jong ki badang sa Manlo snem akum kani katarik kabaar tarik unai wing yelum lang barabor ha kilum kuy kilum gendang jong kabalang bani duai bani pirat bat bani selok lang bat kimen gi para jengi ki bayeng asam jengi ki kur ki kha jengi ki bathia ha kilum kuy kilum gentang kani kajingle niam ha kani kasngi kapan kan mau yangi ba ka don ka jingem bam jikun bat ka don ka jingmi pan ha ka bangi duai barabor ban pen kan mau yangi duai barabor ya ka jing duai ha bangi plai ka jingai jangi bat ka ni ka dei ka jing kermen na ka benta jangi brang im dang sa hang ne sla berthai yangi latip kum kabalang kebayai pelgrim ngi brang syong dang sa asla berthai latip kum kabalang kebayai pelgrim kat bagi dang syong dang sa ni sla berthai ngilong ki pelgrim ban yai ban poi sha kata kejaga syong ne bat kadi kadai kamon jong ublei kajing terang jong ublei ukpa jengi ubala thau yengi ba ngi baro ngin selai pai saka yeng shong ne jangi saka yeng jong ukpa jangi Jerusalem, Jerusalem.